Kublai pi baru kini kilong ki kubor bam da kasngi. Ka Meghalaya unit jong ka BJP kala Kyntait ya ka Jingkynnoh unong yalam ka VPP uba Ardent mela besayo mon ba ka Sorkar Pdeng kala Pdeng ya ka rukom le Shiliang Khmat ya ka jila. Spokesperson ka BJP Maria Ham khar kurang ula ong ba watla MLA ka VPP ula kadawi ki katu kat nekiman ha ka bala bandan ka jingmenjur ndai ka Jingkynnoh halor ka jingle Shiliang da ka Sorkar Pdeng kalong ka ba bomday bar ka ba omla ban Pdeng. Ukhar kurang ula kedawi ke jingkran ubasa yomon ba ka Meghalaya kala jak no lai telikilat banong ke jela ke bahakli tambat ula ong ba watla ki don ki jing snow ki bela pen pau ki bedai hindai ki we pat ki long ki bela pen bakla ya ke jing shisha ula pen shai ba ka at ki lai spa nya puai ke dei ka dekhot jong ka an ya da protectionist safeguard ya ki jela ki bedret pat ba kum ka Meghalaya ki kendon ya da kum ka at ki lai spa nya puai ni ka six schedule hi kin omla ban penyat ya ka roi ka par ula ong halor ka kamja ka bayai ne apren ka Meghalaya ba ka Assam ula ong ba watla dala penbet yakini ki jingya ka jana du mensha ka roi ka par ka nong tang ha ki tu ki jaka ki badon hapren ka jingya ka jabat om ha ka jela barok we ula keno bakini ki kamput kim syam la pentut hadu kata i kalintiyat ka roi ka par ha Meghalaya ukhar prang wala kata ula menjur bat ubasayomon ba watla ka Meghalaya ka pahu haki marpo Henry kini ki marpo kem lawan lam ya ka roi ka par ka badon ya ka jela. Spokesperson ka BJP lo ong ba ka jing sunshar ka ba khut kiri ka badon kamtam da ka ba ong ba klem ka jing shai ba ka jing sunshar ka ba paka ka roi ka par ka ba yaine ka juat ban yo. Haba Kyntait ya ka Jingkynnoh halor ka jingle Shiliang Khmat ukhar kurang lo ong ba ka Sorkar Pdeng kala ai ka jingkershan ka ba kraw ya ka Meghalaya ling ba ka scheme ba pher bar ki jing pelut pisa. Loong ba watlada ka BJP kamdei ka bayalam ya ka Sorkar jela bar ka ditang kawi ka benta jongka ndoi ka Sorkar Pdeng kala kershan barobor ya ki kampen roi ha ka jela. Ka Sorkar Pdeng kamla bane bori ka roi ka para ka jela ka jingsdang ka diban wan ka Sorkar jela nang ta ka Sorkar Pdeng kan sa shimti ban penyat Khmat ula ong. Habakren halor ki jing sngau ben hapo ki anya da ukhar krang ulak do ba ka Meghalaya kala don lupa kilat yada ki babun kentup ki an pen kriya jaka ka jing e ka bashisha ulong ka syong ha ka jing pentri kam ka bapaka ulama ham ba watla kilat yada kum ka inline permit kila banum tri kam la don ki thliu liu lingat ka bam sam ne ka jing tri kam ka batran ukhar krang ula Kyntait ka Jingkynnoh ba ka Sorkar Pdeng kam sngo thu ye ka dustur ba ki andriti ki ba kerpang jong ka Meghalaya ka ba kadaw ye ka jingmap exemption Yaki jaka 6 schedule hapo ka an Citizenship Amendment Act CAA. Kinong yalam hadal hi kitip hai ka jinglong ba pher bar ki jinglong ki badon kam ban sngo thu halor ki jilla kom ka Meghalaya ulaong halor ki kam yada yaki Kyntait bar ki hok jong ki rit pat ba unong yalam ka BJP ula penshai ba ka 6 schedule bar ki an pen kenria jaka kila ai lupai kila yada. Long ba ka jingshngan ka khaput ka badai ba ka ri ka dei ka kam ka badon kam tam da ka ba ong ba ka jingwan rung tu na Shiliang khaput kari ka jingma ka bakrautam ban ye ki kam ki bami napo kari ula benrap bagi jing persang jing ka Sorkar Pdeng ban keri uput usam kali kendu iki jing ki babun sin ukhar kurang ula kedo ba omdan ka weiru ka kam ka Sorkar Pdeng ka balale persha ka dustur ne ka hok ha ka khendo ka siap jong ka Meghalaya da ka ba ai nuksa ya ka railway project ka ba ka Sorkar Pdeng kala buram ki jing sngo jing ki briu jing ka than bar kala pensa nge ya ka jing troi kamtat ondala yo ya ka jing menjurlang Shushu lo ong baki scheme jengka Sorkar Pdeng ki bala ai jing mentoi ke jela kentup ya ka Pradhan Mantri Awas Yojana Ujwala Yojana Scholarship iki samla puli ki beduk ki skill development programs bar ki mudra loans ya ki nong semkam ki beren ulo ong babun ki briu kim pat yo iki ni ki jing mentoi namar ka jing bamtip bar ula kentu iki nong mi Khmat pat ba ban penshai ki briu halor ki ni ki kam ula penkut aga ba ong ba ka Jingkynnoh ya ka Sorkar Pdeng halor ki jing ka roi ka par ha Meghalaya kalong ka babakla bar ula penshai ba ka jing sunshar ka bapaka ka jing pentrai kam ka bade ki lat yada bar ka jing shimkhiana ka Sorkar jela ki de ki lat ki lenti halor ka roi ka par ka jela